Kong Lucy Saukumi kalong kami basyong basa hasnong baridwa hinden kasi sajan ka alaban pleno ya ka wei ka hotel he ka bakil ai kerteng kum ka Saukumi hotel ya ka balate hapdeng ka shnong khana para ka jaka ka badan hasenda e bat ka jela asa Kong Lucy Saukumi kalong ba ya ka te ka Saukumi hotel late haringkat ka jingya trelang hapdeng ki shipara ki blashim ya ka te ka sinjam banete ya ka te ka hotel kalong bakin ya bed ya biang hapdeng ki shipara jengki bat nalor kata ki dan ru ya kajing temu ban nyarap ya ki kasi ba jentia ki balishim dawai ni don kinu kikam hagoti namar kate ka jaka ka don hajan ba ka goti shushu ka Kong Lucy Saukumi kalong balada ki brio na kajaj benrio kasi ba jentia ki balet bansa hakate ka hotel kanda perkat kerpang halor ka baisa jengki bat kanu tamle na benta jengki to ki bakendo jing ya banyo ya ki jaka sa babiang bladan lang hakate kasi ki kentop yu paim ken cm karan marwat ki bayeng ka Kong Lucy Saukumi lambat ki wepat Kumen sibun ngakateng jonga de Kong Lucy Saukumi iba syong basa apo baridua pramel baridua tenga ngai kuble ya borokhoi ki balai wan lang ne bane play kan hotel jonga tenga ai ngu kong me jungi ibala khlat bin kerko ko do ini ne bane di ki men ki para boro de langang ne ai ngu ikun iki seo boro be lang ne bagin dia ya play lang ya kan ko hotel bagin dia punya itu dia ya kan ko hotel be kan ka Saukumi hotel nomor banga na ka betta ki ni siang sistem ka po jai me maka ngin dia bet ya yang kanya ka kam pajam bha na ka betta ki para jelajung ki khasi jungi nga kawai yang ai message ba sobha yawan po kan ka hotel juga na ka benta ba phi yawan sim dawai phi jenjar kali sim dawai sa song ka sa na ka ta daw play kan ngong ba kinyo lat ki para khasi jungi bakin wan sim dawai sim wan sani satai kan yo benar sa kador ka babet ngan ai kan kador ka babet umdai ban ong ba nga play kan ngong hotel ka he na sim kador ka he kador ka babet nak mentaki kasih jungi gador ke bebet bah nai kublai fever khoi te nekong ngasung kemen kata-kata halade ba ngayo bentalang kan ka jipli jo kan ka hotel Saukumi te ngai kublai kong Saukumi we khot inga kan ka jipli kan ka hotel takasi te koi jisna tengah kolong ba ilong kim bai ile ilong kimi te marwe la peniang ka kene ka business sang ne te lamba ka jing ko ki ko ki jat para jungi te kata ka we ki ba ka jing ila don ge ka jing ko na ki we hinga semro te ka ta ban supnat ba ka thebri ka la ban te hadu ka ne te kan ne ka pan ilinti ome ki lokmi jungi ha po jala atat kane ka dipli kan hotel ro atat kan rap kan yarap ka jingroy jupar ka tourism ro kawai pon megla jungi te bar pat kalong ba kawai ka bar pat prasutwa shu kalong ba kane ka cakah ni ba pli ni Kong Lucy Saukumi ke khabat koi pat ka jala te kalong ngja wa da put ni lam nong kata te ngasna kata ba te ngataw nga habai khot ingat nga sahe man sing wan nong ne ban ya simin dalang ha kane ka jimpli di kan hotel Saukumi salam kumne te bat nakliang jungaro te ngakapat kino kiba awan sepo guati wan sim dobai ne wan smar te semua wan sah kan ka hotel Saukumi te pindio ka dar ka bit kumalong hi dai try te kan ngakapat te piki nongwan Shanis pogani om tang kinong wan sim dawai ne kinong wan pekai guati ne kinong wan siang ne kinong de Delhi Mumbai ro lawan wan sa ne te pinyo ka bit ka motor kane ka chka de po themarwat khana para te kalong ka we ka ginamong ka getbe jungi ka purung chopo ka jala jungi te khumut ka capital city jom ka Guwahati te philaban wan sa kane kit bok
te kung tu hapa kado wai nga ay kibok kita ngi kung lusi sokmi lambat ki para jong ikut kita ki kinya ki sa pran.